Hakini kisngi ki bangi im mentanga juyo sngo ba ki brio ki pendan kamha ya kawe ka kentien babok lani lada unulu brio ruspa lani uman bha uman roy ki jong otu brio ba Donbok otu brio ba bhano sip hynrei ngakwa ban pentip shafi hakini ka por ba kat kum na ka ktien ka jong Blei ya nga ba de phi ki khun ka jong Blei ngim im da ka bok ngi im da ka jing isnai ka jong Blei ka jing ai ba bha baroh ba ka jing ai ba janai baroh ka long na jrong ka ba wan hiar na U Kpa ka jing shai bat ubam don ka jing kelashu lemni ka srngeu ka ba shat da ka jing kala ka ktien ka jong Blei ka khlamong ka jing ai ba bha ka wan bangi bha bok ka ktien ka jong Blei ka ong ki jing ai ba bha baroh ki wan na U Blei ubalong Kpa jong aba jong fi ngakwa pin tip ya gani ka wei bala da ja ka nu ka ba bha ha ka jingim ka jong fi nai ai burom sha ka bok nai ong banga di ba Donbok ong banga dei U Kyrkhu ka jong Blei ong banga dei ka bala Kyrkhu ngakwa pin nang ban ainguh U Blei fitip la da pi ong ba pi dei ki brio ki ba Donbok udu burom U Blei hynrei ha ba ja ka nu ka ba bha ong ka ktin ka jong Blei ka dei bet ka ba U Blei u le ya ka jingim ka jong apa jong fi ngakwa na do man ta ka sngi la da fi dia ning kong step ru mar sende jing de nai ong ani bhoni ngakwa pin ong ainguh ya me ko trai ba me Kyrkhu ya ka jingim ka jonga ban ngai nget la da phi nang ban ainguh U Blei phi ai burom yu un nang the e ka jing Kyrkhu ha ka jingim ka jong fi